Bor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamstet, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Haparing kejing kemen ke bakrau, uba MG Karshan Lor, lembat ke ying kesem, kila ai tino e kejaka sum, mapaka, syakaja keri kun swet kikin thai jong keri boy Presbyterian, Synod Children's Home Girls, keberan hakashnong, mau sentai hari boy district. Hakan digas ngi lasa kilang do uba MG Karshan Lor, ringkat ke kurim ke kong, veri konia karbi, pat arangot kikon, ki pastor keri boy Synod, nadu Presiden Kaseldau, Reverend H.L. Mersing, moderator John Griboy Presbyterian Synod, Reverend R.K. Marsing, Reverend D.S. Roy Mukti, Reverend B.B. Markham, ka Superintendent John Ganika Jagari Konswet ke Kong dari Shamalai Bat Kiwi. Nakaliang John ka Synod, klap lipat baru ik office terekam John Jagari Konswet. Don kan lembar ko hum jingi bad yai ba MG Hasillah. Mau tablet lagu beta mente Ganika jaka sum jong jadi kun jongi kum gi children home hangne tengi ai keburom choblay namar nek ei baro de lomba dari ke lam jeng blay lomba iba MG Hasillah te hagan ka por nga pli yaw ne u mau tablet haga keteng ka em bar ke don bor ke jong try di justice par haga keteng jong blay pa blay kun de min sim khoj ka pli yaw ne mau tablet nagam ta kaburom ke jong blay bandang tang burom jong kasilat ge ye lala ban te ya gene ge yeng nag banta ka office jong gene ka children home bar kum juro ka jaga shong je kasa jong u segudar ge jengi nag banta ban penan kam long bagi kam ge bobon na ne shikmat te ha gene ge sngi namar bagi ladap ban te musna ye gene ge yeng te kum umurator jong kasinat agane por ngan pli agane ge ying kabalong ka office jong ka children home ya ka ba kinong tre jong ka home kila ban panan kam ya gane ge ying te haga kerteng ke jong bleu pa phone ba mesum ko ubalong try dan bor baro habneng ban ha khendeu te nga pli ya kane ka office ha kane ko pa Yes, khăn dừng công. Khăn dừng công. cái điều là rất là sẵn ngamla kam dapan pau ke songu ya ubele mo ông na pasdang ya ki nyai lenti ki jonga ki lam lenti ki jong blei hapdang ki lenti ki bakhoro khoram hapdang jong jing e hapdang jong jing tenju hapdang jong jing ile ki bubun ha ke jing em nang baksan totally ki snam ndrei habnga phaidien ban nga pej ya ki yeng ka sem ki khon ki ti ka kamai ka ji ka jing don jing em ngamla kam dapan pau jing songu ya ubele pada mo perkhat pat ya ke e ka bangala le ka ni si ka pamta ngasngo ba ka padia ka dor e em bat ki jingker khu ka bau beli ai ya ki jing em ka nga bat ki yang kesem dengan ngit skam bau beli un pedang ya ki kam ki barit oh lagi long ki kam ki barit ro ngit skam bau beli usu tu pat ki jing bat bersapa ka jonga dengan skam ya kata he bau beli un pedang ki ki kam ki barit bat ngidan ki jingkerman ka baskam bau beli la daud plilat plinti ila banang le e khambon khamtam kum ukun kristan bat ukun jang kasinat riboy ngidan ro ki jingkit kli panirap an kersan ya kesinat lah kan kono kaliang no lahi bor ibaret kat hai kapasi bengidon bat kaniru kalong ka jing kentu bat kalong ru ka khubor nang ta jong ki para kristan hapo jong ka sinat ma ki boy sinat amar ka sinat jengi kadang long ka balung kurang kelot kadang duna ki bopun ki liang se ikan bat pastor I dan I pastor bai song kha bat ngi te po saiden ru mo bat I se discuss ba bat I ru ngalak kwa ban invite lang I tamba protokol par kamlong ba bangan khot mangai ding lang kum siang sam dan dai namar ba mai pat imdan ha kini benta
te kalau ngumta ngai i ba kasinat jungi dan kam sibun ki bani ai ka keti yang keti kamuan ban ai ka jing kesan hai bor iba kat bagi dan kapasti wal da baro ngidan kata ka jing mut ngim artatian ba kasinat ri boy kan nang sai kanang klain kanang kiu saprang ba kanang laban pendep i babun ki kamram ki projek ki basa apa ka ri boy sinat ba jing su ye ka ri boy sinat hi baro we nga dan tang ini mo ijing ai barit jonga bansa jing kan mau ijing dap san pos nem jonga badru kandong ru ka history haka yeng kasem go jongi ki kun ki jongi bad ya kasinat hibur ko we kamtam ya kebalang ka bangami ka balang seden badru ba so kan mau i pa belum temen pesan belum dah cuat lah ngaperkat dari ipai dan lang kan doit kemen mani kini kap gimana lah badai lembaga jenglam nanti ke jeng i hapor pada kena saya senang saya pedih pengan lagi kau ke bawah agam tak society agam tak jeng kepala ndai kamu beri baret betulat ngam lapat ban kunhun ya ke jeng kuat ke jeng i hak jeng long beri ke jeng ah ngam lapat kuat kita kekerdan ke bayi long kamu temen basan manbut ikin jat ke jeng i andre persang banyak persang ban pau iki sungu yo blai wala ngamla ban but kita gidin jat ndai kadon pat la ko wi ka benta wi ka thong ban aga jing sekri yo blai na ko wi pat kaliang ngidon hangne kumba khatwe ngot ki khna ki basyong basa hangne hoj ban bu ya ka hum kamde ka kam ka besuk sibun ki jing ngihap ban ya kendu lan ya ngihap ban ya tenrong kum kasinat tengi penpau ya ke jing sengongu ko besi kadai ya ki riu shimet ki ba one visit na ka por ya ke ko hum ki jongi ki bla no seniang lawa ke pisa bad kiwe ki tiar kum ki jan ki nep ki jing thia bad ki jon kam ko ba man la ke singi tengi ai ku blai ya gitu baro ki bala wan no seniang nadu ki riu shimet ki sang bahalang ki pastorat ki presbytery barkum ta ter te hakane ke singiru na kaliang jong kasindot ngimla klem berpau ya ke jing sungu ke bakrau ya pi ba mg kharsunlar ha ke ba pela poi ke jingmut jing perkhat ke jong pi ban bu sundon da ke we ke jaka ke bansa kan mau ha ke jing imu jong pi lomba ke jia lenti jong pi ke basan posnam kata kelong ba pilawan ban bu yau ne umat sakan mau la ban ong no ka bade ke jaka ha ka ba ki khun jongi ki basyong basa hang ne kin panan kam ha ka ban sum ban saj nang ta ban le khoj yala de namar ke jing le khoj ka long ka dan kam ha ki met ki phat ki jongi This love has no ceiling, I cannot deny.